Ka jingpule na kitab Exodus, ka lynnong kaba 33, ka dkhot ba 7 haduh ba 11. Ka lynnong ba 34, ka dkhot kaba 5 haduh ba 9 bad 28. U Moses u la jurah ïa ka ïing jaiñ bad u pynïeng ïa ka shabar ka jaka dara, jngai bak na ka jaka dara, bad u la ai kyrteng ïa ka ïing jaiñ ka jingkynduh. Te kat uba wad ïa U Trai u ju leit sha kata ka ïing jaiñ ka jingïakynduh kaba don shabar ka jaka dara. Kat haba u Moses u la leit sha kata ka ïing jaiñ, baroh ki paidbah ki la ïeng ïa ïeng joit, bad man la u riew rangbah u la ïeng ha jingkhang jong ka ïing jaiñ jong u. Bad ki la ïaburom ïa u Moses haduh ba un da rung hapoh kata ka ïing jaiñ. Ynda u Moses u la rung hapoh ka ïing jaiñ, u rishot lyoh u la hiar bad u la ïeng ha ka jingkhang jong ka ïing jaiñ. Bad U Trai u sa kren bad u Moses. Bad haba ki paidbah baroh ki la ïohi ïa uta u rishot lyoh ba u ïeng ha ka jingkhang jong ka ïing jaiñ, ki paidbah baroh ki ïeng joit bad ki ïamane, man la u briew ha la ka jingkhang ïing jaiñ. Kumta U Trai u ju kren ha u Moses markhmat, kumba kren u briew ha la u paralok. Haba u Moses u la leit phai biang sha ka jaka dara, u shakri jong u, u Joshua, u khun u Nun, u samla, um ju kynriah na ka ïing jaiñ. Te u Moses u la pynbna ïa ka kyrteng jong U Trai. U Trai u la ïaid na khmat jong u bad u la pynbna U Trai. U Trai, U Blei uba isynei bad uba sngewlem, uba suki ban bitar, bad uba kynrei ka jingïeit ba ïaineh bad ka jingshisha, uba tyngkai ïa ka jingsbun ïeit na ka bynta bun bun hajar, uba map ïa ka jingbymman bad ka jingleh palat bad ka pop. Hynrei uban ym ailad da lei lei ïa ki bymman, uba pynshitom ïa ka jingbymman ki kpa halor ki khun bad ki khun jong ki khun, haduh ka pateng kaba lai bad kaba saw. Te u Moses u la pynkloi ban nguh ïa la ka khlieh sha khyndew, bad u la mane, bad u la ong, Lada mynta nga la shem jingsngewbha ha khmat jong me ko Trai, nga kyrpad ïa me, to U Trai un leit ryngkat bad ngi, wat la ki long ki briew kiba mutlop, bad to map ïa ka jingbymman bad ka pop jong ngi, bad to pdiang ïa ngi kum ka nongpateng jong me. Te u Moses u la sah hangta bad U Trai jin 40 sngi bad 40 miet. Um shem la bam jingbam lymne die um. Bad u la thoh halor kita ki mawlyngkniap ïa ka ktien jong ka jutang, ïa ki 10 tylli ki hukum. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 103. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. U Trai u la leh ki kam bahok. U ai pura ïa ka hok ha baroh kiba shah ban beiñ. U la pynithuh ïa ki lynti jong u ha u Moses, bad ïa ki kam jong u ha ki khun u Israel. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun, uba suki ban bitar bad uba kynrei ka jingisynei. Un ym ïit daw sniew barabor, lymne un bat ïa ka jingbitar jong u junom. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. Um pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi, lymne siew kylliang ïa ngi katkum ki kam sniew jong ngi. Namar kumba ki bneng ki kynjang bak halor ka khyndew, katta ka khraw ka jingisynei jong u ïa kito kiba tieng burom ïa u. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 36 haduh ba 43. Jisu u la phah noh ïa ki paidbah bad u la rung hapoh ïing. Ki synran jong u ki la wan kylli ïa u, "Batai seh ha ngi ïa ka pharshi u khambat ha ka lyngkha." U la jubab, "U briew uba pet ïa u symbai babha u long Khun u briew. Ka lyngkha ka long ka pyrthei, u symbai babha pat u mut ki khun jong ka hima. U khambat u long ki khun jong u bymman, bad u dusmon uba la bet ïa u khambat u dei u Soitan hi. Ka aïom ot ka long ka jingwai jong ka pyrthei, bad ki nongot ki long ki angel. Kumba la lum bad la thang ïa u khambat da ka ding, kumta kan long ynda wai ka pyrthei. Khun u briew un phah ïa la ki angel ban lum na ka hima jong u ïa ki nongpynthut bad ki riewsniew baroh, bad ban bret ïa ki ha ka lwar dieng. Hangta kan sa don ka jinglynñiar bad ka jingkyrïat bniat. Ki bahok pat kin sa pynphyrnai kum ka sngi ha ka hima u Kpa jong ki. Uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Ka Gospel jong U Trai.